khamtam kawei kaba ïaid mynta ka Free Fire. Kato ka game Free Fire. Marwei marwei ruh ïakren. Kumno shitom plie. Hangto ym long shuh, ka por ka la shu leit hangto. Hato ym dei ka shah lute? Ka jingbam jong kato kaba la shaba palat. Ha battery mobile ka don sa 30%. Ani ym long shuh, ym long shuh, ym don battery shuh. Dei ban long full charge beit battery ha ka mobile. Ha ka jingim Khristan, ha ka jinglong samla Khristan da bun ba la don light saw. Don ba la switch off ruh. Ngam tip hangne ha ka Presbytery jong phi don ne em kumta, ngi shu tip Presbytery shu don ba la switch off. Haba kumne ki khun samla kiba ïeit, phi ong phim pat shah lute? Phi ong ngam pat shah lute, pastor, nga ngam pat shah lute, nei, ngam pat shah lute, ba. Hai Sakaria. Timothi ba nyngkong 2:9:10 ba ong, ki kynthei kin pynitynnad ïa lade la ki jingkup kiba kordor kiba don akor da kaba riam, da kaba riam. Bad kata kan pynpaw ïa ka jinglong riewblei ka jong ki lyngba ka riam. Ka riam don akor ne kumno phi ngam tip. Ka met ong ka ktien ka jong U Blei ka long ka ïingshong ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ngi sngewsih ba nang ba ki don ki samla ki jong ngi kiba thait madan ïa ka ïing kaba kyntang kaba U Blei u la ñiew kyntang. Kata phi ong pat shah lute? Ym dei ba shah lute kato ka jingitynnad jong kato ka riam. Ka jingsngewbha pyrthei. Nga nud ban ong 40, 50% ki khubor, bad bor ki khubor, leh khubor ki jia ka imlang sahlang, kawei na ki daw jong ki ka dei ka riam ka bym itynnad. Te ong i mei balei khun ki riam tu. Wah, i mei tip re ka fashion. Ïalam tu fashion sha dujok pynlem no. Ki samla shynrang da kaba burom. Ka riam ka beit ka jong ki samla shynrang ïa ki sngi teng teng nga ïohi kat kitu ki ksuid tyndiang. Ki samla Khristan ka dei kum ki ksuid jyllong mo. Deng bad ka jri, soh shkor, ki tattoo, ki kumne, ki kumtai. Ngi ïa nang long kyndong dei ngim lah shah. Kata ka dei ka identity ka jong Khrist. Kata ka dei ka number plate ka jong Khrist. Kata ka dei ka dohnud kaba U Mynsiem Bakhuid u shong hapoh jong uta u samla. Kumba ong i Pastor H K Nongkynrih da kaba burom. I ong la ka riam lyiur, riam ha ka por tlang baroh kine poi di briew. Te ngam ïakren bun ïa kata ha ka shongkha ka shongman. Ïoannis ka gospel katkum Ïoannis ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba nyngkong ter. Hangto la dang bakla ka kren shaphang ka jingshongkurim ha Kana Galilea. Nga ju kylli nga ong balei ba U Trai jong ngi U Jisu Khrist ha ka kamba kaba nyngkong eh kaba u leh ha ka jingim ka jong u mynba u don ha kane ka pyrthei ka dei ka jingkhawai shongkurim. Balei? Jan hat nga ngam ngeit. Ka don la ka jingmut kaba khraw bad U Trai Jisu u da ñiew kyntang ïa ka kam shongkha shongman. Bad ka dei kata kaba la jied ban leh ka kamba kaba nyngkong ha ka jingkhawai shongkurim ha Kana Galilea. Namar kane ka jingshongkurim, ka shongkha ka shongman ka dei ka institution kaba la rim tam kaba U Blei u la hikai ha ka Baibl. Sngewsih ba ki don ki khun samla kiba ïeit jong ka balang kiba kheiñ dohkha ïa kane ka bynta kaba U Blei u la ñiew kyntang. Ki kheiñ dohkha ïa kaba U Blei u la ñiew kyntang. Ki kheiñ, ki lehkai ïa kaba U Blei u la kheiñ kyntang. Kynmaw shisien ka sngi sa ka la ki bynta. Nga ju ong barabor ba nga kren. Ki don ki kmie ki kpa kiba ud, eh pastor. Eh, por dang rit ki khun ki pastor ka jing bang ka met. ba bah ïa ki khun, thum ïa ki khun, sumar ïa ki khun, mynta ba la samla ki khun, nga pang ka mynsiem. Ha ka por ki dang rit, nga jaw ka seng, nga trei shitom, khamtam ïa nongmyntang ban shah ïa u sniew u slap na ka bynta ki khun, mynta la samla ki khun, nga mih ummat ha la ka miet, ki jri ki samkhlieh jong i mei i pa, na ka bynta la ki khun. Ki ong hana ki samla ki dei sngi ba ki jinglong sotti ki dei ki silent. Da khang i mei i pa byrngem Khasi. Ym long te khun tu briew, ym long te khun. Ka phim shah ïa tu ngan phasi. Te samla Khristan ki jong ngi. Kata mo. U Solomon nga ïathuh ïa phi u jot ha ka jingim dei ha kane ka bynta. U la ïoh ïa ka jingstad na U Blei ban synshar ïa ka imlang sahlang ïa ka hima. Hynrei u klet ban pan ïa ka jingstad ban synshar ïa ka jong ka jingim, u fail ha kane ka bynta. Wow, ka pyrthei ki kmie ki kpa. Ki hap ban da leit wad kylleng kylleng na ka bynta la ki khun kiba ki la kha, ki la pun, ki la doh, ki la dait, ki la pynheh pynsan, ki la pynbusih ïa ki la ki khun. Ki hap ban wad kylleng kylleng tang namar ba bakla kren ha ïing. Shano ka khun jong nga, shano u khun jong nga. Hap ai ki social media, hap ai FIR ki pulit. Ngam kwah ba ki khun samla jong ka Presbytery hangne kin leh kumne ïa la ki jong ki kmie ki kpa ba la don ba kum kita, ki dei ba la shah lute ïa ka pyrthei. Ïoh dor ka jingïathoh shongkurim, ïoh dor ka shongkha shongman ki sngi ki don. Ngi hangtei. Ngan ïathuh ktien Jirang ïa kiwei. Ïa ka lok ki ong mir. Ïa ka lok ki ong mir. Ki kmie ki kpa, tu ka por COVID-19 ki ai pynthit mobile ban leh online. Na ka bynta kam skul, ki jingpule ka jong ki, tangba ki pat online mir. Don iwei i bah iba ïathuh nga, ïoh lok ïa i te pynton na ka miss call. Te na ka miss call ïoh lok. Ynda ba la pyrshah, nga trei pastor mynta la 14 snem nga ïathuh. Nga dang rit bha. Hynrei nga kynduh ïa ki longïing ki longsem kiba jot kiba pra kiba ïam kiba lynñiar, shi tylli ki ong pastor, kumta kumta wan ha ïing jong nga. Nga kynmaw sa ha ka miet nga ïathuh ïa phi. Nalor ba nga dang wan slem nga dang thiah 12 baje mynmiet. 12 shapoh 12 shiteng ha ka por ba nga la ïoh thiah. Mei i wan ong ïa nga, wan tied jingkhang shiteng mei. Pastor khie se kumta kumta ïa u kuma leit khnang lem. Ong ni mei nga la thait palat nga nang wan na kata na kata jngai. To se sngewsynei lem ïa nga. Ki longïing longsem ki jot namar ba ki lehkai ïa kane ka kam kaba U Blei u ïoh kyntang ki samla ki lehkai. Kane ka dei ka kam kaba shyrkhei. Shi jur ïathoh samla 20 jur thoh pynskhem. Pastor, ïa jong ngi te, ïa shem da than ta na kumta. Shi jur ïathoh samla, 20 jur ïathoh pynskhem. Nangta ngin phai sha kawei ka bynta, ba kata ka long ka bam kali. Nang mynta slem. Nyngkong Korinth 6 ka lynnong dkhot kaba 9 ïa u 11 ka ong. Ym don ki nongbuaid kiad kiban ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Haba phai sha ka bam kali. Nga ju ong barabor. Nga sngewsih ban ong ruh. Ban ngam kwah shuh ban ong ha shisha. Ba don ki samla Khristan kiba sma Soitan. Te u samla Khristan jong ka balang jong ngi nangne sma Soitan ha ka hak da leh hajan. Ngi shisha ki bun man samla kiba long kumta. Nga kynmaw ha kawei ka sngi, uwei u briew rangbah, ba dang dei u samla rangbah, tang u rit briew bha. Kam rit ban ïa nga, kam lyngkot ban ïa nga. Kynduh ïa nga surok, u ong ïa nga, "Pastor, phi kwah karate?" Te nga ong, "Ngan karate." Ong, "Phi ong kwah te to ong shai, Pastor." Ong, ong kwah. U briew bym long shuh, shu pyndei tok la kyllon. Te uwei ki samla ïa u da nangta i pyrshah ïa nga ngan bret ne briew te shna la u ïa than. Em nga ong wat leh em ta bukti. Shu heh da ka ktien ka bor kam da shu. Khamtam ha ki sngi sngewbha kumba long mynne ka jingshongshit, ka jingleh shongshit. Bun bapli ki khun samla kiba la shah lute noh. Ha kine kiei kiei kiba ki kmie ki kpa kim kwah te ki khun ki nga. Pynban ki khun kim lah ïa ban sumar ïa lade. Kaba kham shyrkhei shuh shuh kine ki sngi ka dei u drugs. Ka kiad te ka dei ka para khadduh, u drugs te u bah heh. Da ngat ha ka kiad dang kham biang. Wei ba la ngat ha u drugs ta te la ma. Ngam pat ïohi drugs, ngam pat ïohi ruh tang drugs, no. Tang ma nga tip ïa ka story don ba la ïathuh tu ïa nga ïa ka story. Ïa uwei ba la dih drugs. Lada nga la ngat u drugs, ngam long ban dih tang ïa lade marwei, nga dei ban pynïoh paralok patna. Leh ai lem kiwei paralok, leh ai lem kiwei paralok. Khnang ba ynda ba nga la lut pisa ngan ïoh ban pat kylliang lem na ki. Ta ka dei ka jinglong ki nongdih drugs na ki tu kane. Te ngam tip ka dei shane em kumta. Sumar namar kata ki khun samla. Ïoh ba ka pyrthei ka lute ïa ki. Lem ba ka dei ka jingdih kaba pynbuaid kaba shyrkhei kaba la jia ki. Wei, haba ka dei ka pyrthei ka la ïoh ban lute ka dohnud ka jong phi ki khun samla. Lem ba ka dei ka bam ka dih buaid. Ka lynti rung dei kaba four lane. Kaba khuid ba ka lynti mih kan ym don shuh. Ki lynñiar kan arngut ki nongbuaid, tar ki nongbuaid, ki nongdih drugs. Kiba la rong ba ki wan ïa jong nga ko ïa men. Ki ong pastor, long ban rung pastor, ong balei rung. Balei long ban rung. Ong balei ki donkam aïu. Ngi kwah ban ïehnoh noh ïa ka kiad te pastor. Ïarap da sa ïa ngi. Nang la ïarap ïa kine ki rangbah katto katne por. Uwei na ki u la shitom jur namar bym dih shuh. Hap pynleit sha hospital, hap sha hospital nga pastor. Kata sa u drugs lei lei. Ka lynti kaba i mat beit por sngewbha te ïa mat mar shu khyndiat mar kynsoit shu paralok. Kaba kut jong ka long ka jingïang. Khyndiat te biang kan, nyngkong te biang kan, kaba kut tang lam shu ka jingïang. Ki para samla, ki khun samla kiba ïeit ki jong nga, nga ong ïa ki arngut ki samla kiba dih drugs kiba nga ïoh ïa ki. Ko ki samla kiba ïeit. Ban pynlait ïa phi na kane ka jingdih pynbuaid. Ym dei i mei i pa jong phi, ym dei ki pastor, ym dei ki tymmen basan, ym dei U Blei ruh ban pynlait ïa phi. Ban pynlait ïa phi nga ong dei ma phi. Lada phi phin ym don ka mon ka rai rangbah ban ïehnoh noh ïa kane, ym don ba lah ban ïarap ïa phi. Ka shong ha phi. Ki khun samla kiba ïeit namar kata shong ha phi. Ym nga ju ong barabor ki samla kiba stad ha kane ka pyrthei kim dei kiba dep ïa ka doctorate ïa ka PhD, kim dei kiba don ïa ka spah ka hajar kiba lah ban hap sha ki klur ban ngam sha ka bijli jong ka duriaw. Hynrei ki samla kiba stad ïa ka jingim, ki samla Khristan kiba stad shisha ki dei ki samla kiba lah ban ri ïa lade na ki dei. Haba ki khun ki jong U Blei ki la shah lute ha ki rong ka pyrthei ki rukom kiba kar ba kar, ka pynlong ba ka dei ka pyrthei kan sdang matlah ïa ki khmat ba lui lui jong ki. Sawa ki ktien sei ki ktien sam, ki sur kiba kin sur pynat ha ki dong ki shnong ha jylla. Ka akor ka burom ka duh ka jah noh. Kine shibun bah ki khun sarong awria tang ba ki bym wan phai shuh sha la ka jong ki ïing. Don na ka dei ka juk, ka juk new post kaba ngi ong ka juk stad, ka juk science. Mynshuwa ka juk rim ka bym pat ïa stad nangne na lum mawah leit sha Ïewduh leit sha Jingchit. Lada ngam tip ruh nga ngeit ka long kumta. Mynta ba la stad, mynta ka dei ka juk thymmai. Ym don shuh kano ban ïaid kjat. Ka akor, ka burom, ka suk, ka saiñ, ka bun ki bynta ki la duh noh. Bad kawei pat kaba nga ïohi ka long, haba ka pyrthei ka la ïoh ban duh ïa ka dohnud ka jong ngi, kum kiba ngeit ka pynlong ïa ngi ba ngin ym sngew lei lei. Ka don katu ka jingbym sngew lei lei. Ka im ha ka kper Eden, kam sngew lei lei ban bam ïa utu soh Adam. To bam em lada pham ngeit pha sa long kum U Blei. Ong ka ktien ka jong U Blei ka la leh ïa jan bad ba ka peit ïa u Joshua u long ba i pynman ïa ki khmat, uba i bha ban bam bad uba i kop ban pynstad ïa ki lai tylli ki jinglong jong u sohdong bad ha kaba khadduh ba la shim u sohdong bad ka la bam. Ka dang mut ba ym lei lei ka jingïohi ka jong U Blei ba kut sha beh na ki pyrthei. Ki hynmen ki jong Joseph ki dang mut ki sngew ba ym lei lei ban die ïa u jong para u jong ki. Ki long kmie ki long kpa kiba ïeit bad ki khun samla. Kane ka dei ka pyrthei kaba ngi don. U David u sngew ba ym lei lei ba haba u la shim ïa kane ka sienjam jong ka jingklim ïa ka Bathsheba bad pynïap ïa u Uriah u tnga jong ka. U Absalom um sngew lei lei ban pynïap ïa la u jong u hynmen u Amnon bad ban ïaleh pyrshah ïa u kpa jong u David. U Judas um sngew lei lei haba un doh ïa la u jong u kynrad, ka jingdoh ka dei ka rukom jong ka jingïeit. U Judas u pynkylla khongpong da kaba shukor ïa la u jong u kynrad. Ananias bad ka Saphira kim sngew lei lei ban buhri shiteng na kata kaba ki die na khmat jong U Blei. U Akhan u ong ngam lei lei ban tuh ïa ka barni. Hynrei ka jingrem ka long ïa ka jaitbynriew Israel, ka pop ka jong uwei, ka jingleh ka jong uwei. Ha ïing mane ruh une u ap tip bha. Ha pata ruh ba ap tip bha. Ka dei ka jingdum sngew lei lei te. Ha pata ruh biang bha, ha ïing mane ruh biang bha. Don ki dkhot ka jingïaseng samla kiba long kiba kup ïa ka sngi langbrot tang na ka bynta ban ïoh leh ki kam bymman. Dang mynshisngi dang ïohi utu u briew leit jingïaseng hangtei ha ïing mane Bah Laitumkhrah. Shim ïa utu u purse, ïa utu ka pisa, ïa utu u briew. Leh riewblei, don ki khun samla ki bym sngew lei lei haba ka pyrthei ka la ïoh ban duh ïa ka dohnud ka jong ki, kim sngew lei lei ban tham ïa ki aiñ jong ki kmie ki kpa, ïa ka aiñ ka jong U Blei, ban leh ki kam bymman bad ban kup ïa ka dur bhabriew ka jong U Blei tang na ka bynta ki kam ki jong bymman. Khadduh shuwa ba ngan shong, ngan ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingjia. Paralok jong nga uba trei sha Nongstoiñ. Wan na jaka trei ha ka snem 2006, ka snem revival, ha ka kali u la tem ïa katu ka jingrwai, A Trai phah revival, A Trai phah revival. A dim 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 la khuid. Aw, la u hestet namar kwah ban poi ïing, ba phi sah shatei sha Nongkrem. Ynda la poi hangne ha 3 Mer, 4 Mer hangne, shu wan kongsan kawei ka kali pulit ka khang beit bak na khmat. Thaw suloi ka ïa u bad ki pynsangeh ka ïa u hangta. Ki shim ïa kata ka jingkhang, ki plie ka jingkhang, kynmaw suloi ki ong, Bah, phi wan naei? Ong, nga wan na Nongstoiñ. Phi kit kiad ne? Em phi, nga wan trei na Nongstoiñ, ngan leit sha Nongkrem. To peit kin kali da phi ong nga kit kiad. Ki la check, ki lap shisha bym don ei. I Bah, u sngew ei. Dang mynnin te ïoh kawei ka kali kaba tem jingrwai revival ka kit kiad. Kata ka dei ka jingbym sngew lei lei wei haba ka pyrthei ka la ïoh ban lute ïa ka dohnud ka jong ngi. U kpa um sngew lei lei te ban die ïa la ka jong ka khun. Ka kmie kam sngew lei lei te ban long kum ka simat ka ñiang tyrpait miet bad sngi ïa u kpa. Ki khun kim sngew lei lei te ban thom pyrshah, ban byrngem pyrshah ïa la ka jong ki kmie ki kpa kiba la kha bun, kiba la jaw man na ka bynta ka jong ki. Ka imlang sahlang, ki khun ki jong U Blei kim sngew lei lei shuh te ïa nga u pastor, ha jaka kin phet na nga u pastor, ka kaba ïeit, ka kaba burom ïa nga, ka kaba tieng burom, pynban da la ruh. Dei kumba kum tieng por wan khnang sha ba don ma nga. Ngim sngew lei lei te ban leit ka jingïaseng ban shakri ïa U Blei ha la ka jong ka mon, wei ba ka pyrthei ka la ïoh ban tuh, ka pynlong namar kata ba ki jingïaseng samla kin tlot. Ngi ha sor te ngam tip ngi shnong ka dong ka long ta. Jan jan miet ki khun samla jaka ban dap ha ïing mane ki jingïaseng samla dap sha surok. Namar balei? Kim sngew lei lei haba ka pyrthei ka la ïoh ban tuh da ki dur bhabriew ki jong ka. Kumba kane ka samla ka la tuh ïa ka dohnud ka jong u Solomon, kumta ruh ka pyrthei ka leh ban tuh bad ban lute ïa ka dohnud ka jong nga, ka jong phi, ki khun ki jong U Blei, sumar namar kata. Kane ka pyrthei kan ïalam ïa ngi shano? To sumar namar kata. Ba kane ka pyrthei man ka sngi ka ïa ban tuh, ban lute, bad ban pynjot, ban pynlehraiñ ïa ka jingim jong ngi kum ki khun samla. To U Blei un isynei ka ban kyrkhu ïa ngi. Lyngba kane ka khubor, U Blei un kyrkhu ïa la ka jong ka Jingïaseng Samla Presbytery lyngba ki por baroh kiba nang wan. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.